ki ji prakhat nei la ri pai ba ubastar ubasutu elaga janggabor unong ari kumno kumta fiwan berngam ma fiyengi haba ya firu ngi nang jiet bangi nam ta san ligisnan bali fiwan tuklar ma fi ka kam bangan jiet MDC ya ka kam bangan jiet Emily kan mau ma firu pisa stang laisnam ho menta kan awan kan ka laisnam ngin bread what ya firu utau di pai ba ubaga voice of the people party ka kwa ko ki pai ba bagini ikwa ban pen start ikwa ban pen champang yu pai ba ikwa bu pai ba usulur ngimwan ban pen bi ban pen thami ban pen ting bat menta ka jile kam dei e apreng ka BBP bat kiwi ki sing sang perthai ka dei ka jile jong ka nongrim ngi wan chathi ban trwai ka nongrim ka bebek ka nongrim ka bakhut ka sinchar play ka sinchar ka kharar ka bakhut ka nongrim play hagata ka politics ka ji banile persya e ka bamsap banile persya e ka jingdu kata kiwi pat kiwan ban trwa pi shanu ni la ban pen khut ya ka politics kumbong ba arden haga politics tepi uksud bo angel ukian lang habia to habia thok habia pen bi habia pen thami bat kum ta ter ti ka shang api anu pinjit yangi kiwan ban keren ne ka hok ka jisha ne pin sngap ik te kiwan ban thok ban syukur ban ilam baklai upai ba menta pe kelele kumno namar ki sutu pakata ka voice of the people party ka party pra kala yo ega jingkersian jo upai ba hagani ka MP election san phosan tam na ka shispa ki pai ba ki ba lethe bot ki jit ya ka party pra san phosan tam na ka shispa baro yele ki party ngirang job mangi kani kala prolong ki bakin le kumno ban le ong yu pai ba kumno ban le thok yu pai ba amla shu ben thami menta banai ong iki pai ba bamdon ke jingduk upai ba onge haba ka sarkar dia hi kalai ka report ba ka jelami khalia ka ka jela ka baduk tam agi than chatai lamingi banong bamdon ka bamsa puai bange ka report juga CEG ka itu ya ka jing penun kam bakai ka pisah sarkar oh ki persang menta ban pen thami ban penting ban pen artin yau pai ba syapang uba arden oh mentai ki ther video ba arden ki sei ki video ki pen lengkot ki penmi ki video lengkot menta ban pen thami ban pen glumar oh bo ba arden ukran ben ki nong kondong bo ba arden ong balai fikran ben oh menta lasang mi ki video ki ba chukran klem pet ye ka tu ka jingkran ka jinga bro ka wi bala shipun shongurim nei ki video lengkot kadai ka jing plan ka jongki ban ap panap lupai ki video ka jongki haduk kata kinut ban penyelam baglayu pai ba ni nyemla ban le e la ro pai ba usai lam bagla ngidon ke jingtmu ban wan ra e ke jingla lai tem ngala long Emily ngam jo ai pisang ngam jo ai kia haga por election asong asa lana dei bangam dei bala ban trekam pimut pai ba jono krem ujit yang ah do laisi ngarem shisin nyo pun ribut ka jingrem ka jinga kam de ka jing kentat la dau pai ba ulah kentat nganum jok don brom ha kan election ka lep de ulah babi kalong ka jing jan khat ba kata ki plan ka basir khai rei ngam nge ba ka de ka jingle ka jo breu ngange ka jing pnia ka jo blei ba kan mi ka ka party ka batmai bangin dan ki jo ki breu dan ki jo ka jimun te menta kat ni ngale yo ka jing shenia dei kumnu ban pen sniudur yu ni pai ba dei bet ban pen sniudur na ka por ka sha ngadon sibon ki nuksa ki bangan pun pau fi kumno baka jingdum ka jing sniu ka pin sniu duriu pat ba ubla sedang ban put la pi pai na do ka jing atlenti ju ki kun Israel habo blei ula penan kami ki ula penan kami Moses ula ong kilik ban lek ban sentiap ya kata ri kanan manu ki basong ta ki briu ki ba khlanyi ki batwat ki ying ki shong ki ying jan la ki kut ki baskem ka ri ki basiso don ding don si don kumta ter lapa kanar ngut lajit lagi kanar ki jat Israel kaya baca habalawan pai arngut kile itu bagani ka ri galong ka bar seiso kari kimye thu khana yi ki briu ki iting nei si pongut kilon ban pin sniu dor o balai ko balai setai ki briu ki Israel kai ki bang nginom la benele kila pin sniu dor yu pai ba kada du pai ba u yeng benele persai Moses ki pengem ban den mau ki ban penyap ki arngut yu Kaleb ban yu Joshua la pin sniu dor nagai ka baca kata ka pateng ka klemyo banet sikari ke jingkular baru boleh la penyap iki kari kala namar ka jingele persya menu de kita kinowan ai kubor ya ka ba ki pen kala ka basniu o nga shifting yo ki pat ba kari ka jing kilong kumta
kat ni ngile I satang menta laisnam bangin yo ya ka sinchar ka khadar ka bakoi ki penmi ki jikno hana bu parden ukren ben shanong kondong wong balem don skam surok ngaklem ong bam don kam surok ring ong ni haban bishar shar dom yasiat shawa kaji shatai chum dolon ka jaka ka udon uranium bali ka sarkar kali adi ki surok ki bahe don jimot ayu ngahi kayu pai ba bangin picing ayu dei pendan kajing ai surok ndei nam ta ka par bani oban sei suk yu tau mar po kno uranium atau kam dei kajing kren jonga ka badai bali ngam ai tangi surok shnong ru mo ndrei kimut manong pui barden mentau kun ben bali ngim don kam surok akhlomong ngim don kam surok ka bakum nu lada don kam surok he do perfect ten le ini don kam gini ki surok shnong anu do ka he kat sabalik ki shnong kita kat ni ka jaga sini phim aban siang ro philik siang satai siapa you ke surok ke he ke bayat ki kali he sudah mau ngapu jingkali ke nyok dan ke jingma ke lam de ka rukom perkhat kom katau tirot sing unu milek persya ai ka sokar bilak bagawan ban persamban siang rong ni hikai upai ba nang ta kadon kata ka nya ka bagi ong jat pa o barden un do ka BPP kanora ai ka an ban pen ka no ka jat pa yo hey dan sibun naga jat beriji ki riu kraw hadu menta ki officer ki nongelam ki bakhaw ki basim jat no pa judan nong itho khana ndai mentan mar basti ni ke BPP tangiu ba arten kadi ka kam simet tu briom dan menu pelaban khang ni ong mo haba ukpau ri ka khasi ka kemi ka khasi bisim jat no pa na ka kemi ki khon ki ni ki khasi ndai mentai ka ta ki mo bonong tang basim jat no pa am dei shu khasi te hamno ken kata ka jing shisha lada tes ka science su ya ka snam lap hiban di ka snam khasi ka numi snam khlare haba ukpau ri u khasi ka kemi ka khasi ni kram ong re bala ding iwan mangi ndai lapen thau nia jubor bat dan ki ba ong o lada simjat no pate kan sawana ka shongsang o ka tate ka dei ka nia ka batrot kamla banlong banong tang simjat no pa kan wana ka shongsang ka shong ka ji kai larangi hikai ki kun lada ka jinga jan para bayi masem kadon kanum don kata ka jing bakala ka shongkha wat si jat si khong ro larangi jinga ngi mitip bakala ong don ki shnong le ki ngala le keleng gari khasi kadi ki jisha ngala le keleng gari khasi ngala don ki shnong gibran mitang arja ki shongkha be tam para maki te ya ka bakum kata la de hasor kil ong ka shongsang ndai mang kondong ki ong ye jit la ka pok nge keng be ngenang kam don shu arja jerung ye bi be don nu ubriu bom don thau namar bleu thau riu kini kibun kum kita dan namar kata kata ko kipat babi ya kata ru kinong ong ni ubriu bakwa ban penslur ya kata ka shongsang ngakran ni ko wi jinglang hapok mau senram ong pai ba nganut panong baswa bangan yap ngam don kam ban panmap na ublei bangalale bakla ya ka jet riu bangala syukur ya ka jet riu kabamut haga jingere ke juga pakai jat beriu nomor live news na mentang la sacrifice ba ngam patok ya ka jat beriu tu kumnungan panmap yu beli bangala top ya ka jat beriu ong syua bangani hakam dan kamban panmap bangala top ya ka jat beriu ni bangala syukur ndai ngam ong bangam dan kamban panmap kumu beriu ladang asuthu bangadon gi jingra kum beriu le singa hapan panmap ndai don sibun ki beriu ki bam dan kam chuban panmap nu play kilo pen kre ban lek no na ka perthai ya la ka jong ke jingim idon kum ki beriu ki bam dan kam chuban koslai ni kibaran duna kibaran trot ni hapan yet ni hapan wat ni hapan pendrit ni hapan panmap mau beli aga jingire ko bubriu ndainya simbe tik tang ya kata aga jingire namar beli ga hapan ong kupta namar ngala i ga jing syukur ka babun jeng kita ki bawan ka kerteng juga jak bedre ndi ki ba syukur yu pai pa ka penloya bangan hapan ong i tegi kintin ndai ya kata menta ki persang ban pen priang mau diu briu bos ngohok au diu briu bos khoi menta ki ongo ki le chiki chaka ki babun ki badang ki bampak long kristan ki ong puno o kadi ka BPP phimtip kadi ka seng san perthei jong ki kristan ni ki bang long kristan la su khonyo no ai bani kristan le babun katolik ongo kadi ka seng ka ECU katolik le babun presbyterian ongo kadi ka seng kinong elam jong kadi ka seng kim sultanat e ka balang presbyterian tangda ki jing pen sutu bakala bali kani namar ba kiting ya uni upai ba usno ka voice of the people party bat bakani ka party prakan sensyar bat kombangila kolar ngin pen khoi chief minister deputy chief minister ong kumno lada ka don ka an lada don ka an ngin ailat ya gini ki party pertasrok ya gini ki he tengam ka bomot yangi
bakin sensya ndru penai lada don ka angin ailat tang hapo ndru penai barok kini du tulop ngingi ong ngim de kita ki babi adu kata ngim don kam adu ndru penai tang ndru tang lai penai kalau biang yangi lada don ka an bangin penbam jalai kini kibra luti kari ke bae ka jungi o kipat babi nama kata rau o ka bon palat ka jing persang ban pensutu ndai tanggawe ka bang aku aban kentu yo don na pring jong piru ki basngo artatin yangi tanggawe ka bang aku aban kentu pila aban artatin ngim sngo phe timpat ite lesi pila kalet kumnu parden ulong chief executive member mo wadia kata ka jing her sukino ka jongaru kim ong bang ngadi ubri upam raha bor kinum ong kumta kiong di ubum ler na her sukino kimi ibor ngam raha bor ngam kwa man supat sa ita ka suki ladang ngam la ban trei nam takapit ka biang jupai ba ladang ngam la ban trei khoi ngam kwa ban bat ya kata ka suki